meghalayapost.news. Ka Khasi Author Society Shnat Nongpoh ryngkat ka jingïatreilang bad ka Khasi Department jong ka Ri Bhoi College Nongpoh mynta ka sngi ka la rakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 84 jong u Mlung Soso Tham. Ha kane ka jingïalang kaba la pynlong ha Ri Bhoi College Nongpoh ki la ïakren halor ka phang ka mynnor, ka mynta bad ka lashai ha ki poetry Khasi. U MLA ka Nongpoh Bah Mayralborn Syiem u la leit ban shim bynta kum kongsan ha kane ka jingïalang ryngkat ka jingïadon lang Bah Cosmas Rynshon ba dei President ka Khasi Author Society Shnat Nongpoh, ka Dr. Elizabeth Kharkongor, Principal ka Ri Bhoi College, ka Kong W K Blah, Secretary ka Governing Body jong ka Ri Bhoi College, ka Kong W Nongkynrih, Head of Department Khasi, Ri Bhoi College, bad ki riew shemphang, ki samla pule bad ki nonghikai jong ka college. Haba kren ha kane ka jingïalang, Bah P Kharshiing, Finance Secretary ka Khasi Author Society, u la pynpaw ba kum ki nongthoh kot Khasi ki dei ban ïai bteng ban ïakhun ba ka ktien Khasi kan ïoh ban rung ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. U la ong ba mynta ka ktien Khasi ka long tang ka ktien synrop lane ka Associate Official Language, ba la ka dei hok ban long kum ka ktien sorkar ban pynsuk ha ka jingïadei bad ka ktien ka thylliej. Associate Official Language. Ngi la dawa mynta na ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum ka ktien sorkar. Kata kaba ki ong ka official language. Ynda kane ka jingdawa jong ngi ka la urlong, ka long shisha ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta jong ngi. Ngi nang roi ha kiba bun ki liang, la ha ka thoh ka pule ka kren ka khana bad ha ka roi ka par. Ka jingïaleh kaba radbah jong ka Khasi Society kaba ngi dang don mynta bad ka long ka kam kaba dang sah teng, kaba dang sah thong. Ka dei kaba ngi angnud eh, nga ngeit phi baroh ruh phi angnud ïa kata ban rung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Kumto kumba la ong mynne, ïa ka Khasi Society ba dang ha Delhi, ïa leit na ka bynta kata ka kam ban dawa ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi, ban pynrung ïa ka ha ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar ka ri India. Suki pa suki, bin pa bin, ngi i ba ki kam ki dang ïaid. Ba la sngewthuh snem 2005, ïa kaba la ithuh kum ka Associate Official Language ka ktien Khasi. Bad ki jingpyrshang na ka por sha ka por, bad mynta ïa ki jingïakhun kumno ban ïoh ka jingithuh na ka sorkar pdeng ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra, ka Eighth Schedule, kaba dang don ha lynti. Kum uwei na ki nongmihkhmat jong ka jylla bad hapoh ka sorkar hi baroh kawei, da kawei ka jingmut, ha ka 28 tarik jong u September 2018, ha kaba la pass ïa ka resolution hapoh ka Ïing Dorbar Shnong Aiñ ban phah sha ka sorkar pdeng na ka bynta ban ïoh noh kane ka jingithuh ha ka khyrnit kaba phra, ka long kaba kongsan na ka bynta. Bad lada ngin peit ïa kito ki jingdonkam, ki criteria bapher bapher, ngi sngewthuh biang biang ba ka ktien Khasi ka la lah ban pynbiang ïa kito ki jingdonkam baroh na ka bynta ban ïoh jingithuh. Bad ha kaba kum kane ka sngi haba ngi kynmaw ïa kane ka lyngkhuh sngi ïap kaba 84 jong u Mlung ba pawnam. Nga sngew ban pynsngew ïa phi ba kum uwei na ki nongmihkhmat kiba ka jylla ka la pynmih lyngba ïa kane ka constituency, ngi ïa don ryngkat bad ka Khasi Author Society ha syndah na ka bynta ban pynthikna ban bud dien, la ka dei ha ïing dorbar thaw aiñ, la ka dei shabar ïing dorbar thaw aiñ, la ka dei ha kino kino ki bynta ban ïakren lyngba ka ktien lane ka jingthoh. Ngi dei don ryngkat bad phi ïa kane ka jingïakhun ka jong phi na ka bynta ba ngin lah ban poi sha u thong jong ka jingjop. MeghalayaPost.news.